pai ba le ni kinong jongok kai pathai ke bia stanat ban kiu so lum shlong ban ni pej ya ka so shlong na kendyang jong lum shlong shen kin siyo da galenti ka ba khamsuk bar ka ba khamjan ban kiu ki benta ke be itanat jong de ulum ba ban pej ya ka jing itanat kanang ba shlong kini kalong hadian ba ka sokar jala rengkat ka trilang ba ka dar ba song rat laban kilia sai ya ki kot kisla na ka benta ba ka dar ba song rat laban kan IT ya ki benta jong kan di ka khlau bar ulum saka sarkar lam ba ka tourism department na ka benta masnala ne ban penlong ya ki lenti ya na sun lani kita ki lenti robwe ya kan dia ka jing ya sai ya ki kot kisla ban IT ya ka di ka jaka la pelong menin ka sngi haka bila dalang rak ni hikmat jong ka rat laban kebjur ki officer jong ka tourism rengkat ka jedalang amutri na ba ka jela ukon rat sangma laban ka do hang ni baka shalong viewpoint ni ka taka jak mi kaya ka shalong na lum shalong kadi ka jaka ka baki tourist ni kinang sangka pete naru ki por ki baman shua kujukiu ba chusna bande chakate ka jaka ne ka jingdon ki kitam sipai ka jingbu ya ka khadap ka bu jing iya ki pai ba banya lang ba ka shalong nyumer sangmen bat ki wide ki jaka ban poi syakan di ka viewpoint asngu thu mana ka leng ka tourism hadin baklayo ya kini ka jaka kan sna ya kini ki rockwe ha ka jinglot ka ba sispa life nyok lor tingka bala sathuru bakandon ka jing pom ki ding nagatei ka jaka ha ba penlong ya kan ka big project like this is happening here in this part of the city. Lara kan ka project rovi ka trekam ka shalong kan kong wipan kisnong rilu mani ki hill station ha ka bakindan ki rovi ki bakum kini ki badan hapa kisnong lani kanong ba Darjeeling bakanong ru ka sok iki pai ba bakanong ru kasin ka banengkong baka jelam ka kandon ya kan ti rovi banyai ba chong ki pai ba ki bakam itanan